Haga kerteng ke jong Yesus Kristus bau trai badunong penemba ujonge. Ngai kublai pi ki parabangai ba barok bad ki lok ki jor ki bayo snow ya kana ka kubor haga ne ka kalimat ka bamenta. Kum ka jing ya slok na ka benta ka ne ka por na ka ktin ka jong blai. Ka ba khot yangi kum ki bangai Yakaban yang scam hapadeng jong ki jing tenjo. Ngila shim na kaktin ka jong ublay na ka shiti. Ka jong Jacob ka lenong ka ba nengkong. Ka dekhot ka ba ar haduk ka ba saw. Kiktin ki ba ong kumne. To pinyo ya ka jing kemen suda ko para bengej jonga. Haba pihab haki jing tenjo ki ba bon jay. Haba pitrip bakata ka jing prang ya ka jing jong pi ka penolong ya ka jing yaisha Henry kane ka jing yaisha to ai kan yo ya la ka jong ka jing trei ka ba janai ya ka ba pin yo long ki ba janai bat ki ba tali biang bat ki bom duna ha ki e para ka jing kentu bat ka jing khot ya pi barok ki ba yo snow ya kane ka khubor ha kana ka por kalong to yeng scam para bangai ha pateng ki jing ten jo ki ba bon jai jong ka jingem to yeng scam para bangai Hapadeng ki jing ten jo ba bon jai jong ka jingim. U Jacob u shakri u jong utrai. U to yakini ki kentin. Ban khot yang abad yapi ban yeng skem. Hapadeng jong ki jing ten jo. Uong to pinyo yaka jing kemen suda ko para bengej jonga. Haba pihab haki jing ten jo ba bon jai. Ki jing ten jo ba bon jai ki kentop ya ki ba bon ki jing jen jar ki jing kuslai ki jing ktang jong ka jingem. Ka ba kentop ro ya ki jing pang ki jing sitam ki bom don dawai ki bom la ban pen kia. Ka ba kentop ro ya kajing sitom bakla jong kini kisngi ki bakado ya ka bangi khot kerteng ya ka kajing pang COVID-19 jong kini kisngi ngila yoi ya kajing sya tenjo jong ki parabangai jong ka balang ka imlang ka salang bat ya ka ri ka jongi bat ka pertehi parok kawai. Daki hajar po hajar ki brew ki layap. Bada ki millions ki brew ki layo ya kane ka jingpang. Kabalapan sitom, kabalapan janjar. Ya ki babon ba ki bangay. Bad ki bom ngay. Ro kumjo. Hagane ka rui ka jongi. Bad ha ka pertehi. Sibun ki bala yap kumbangi yoi ya ka bala bread ya ki med yap la tang harut ki lenti ba bat ki surok ba ngiyoi bala bread ya ki med jong kini ki ba pang covid haki haki wa bat ya kane la saki daka media report bat kum joro kot kubor baper jong kane kari kabai ka jong bun ki bangai ki balayo kem ya kane ka jing pang ya ka long ying ka long sem ka jong ki barro ka wai bat ka basngau si ka long babun na padeng jong ki la khlad no na kane ka pertai ke don ke family ki long ying ki balado ar ngot bat lai ngot haka jo kane ka por pandemic naga jo ka yeng ka jongki kalalong shisha ka jingtan jo ka bangem la sho ban sngo tho
Malaysia bau blay usha ya kabakum kane tang kane kawai ngitip parabangai bangi im hagini kisngi ki bakado kane ka jing pang ka jing shitam ka jing kit jin jar bat ki wai de ki jing kordit jong ka jing im ki long tang ki jing sedang jong ki jing janjar bat ngitip skamro parabangai bayi ko makaktin ka jong ublay gaong kabakan top ya kane ka jing jia hakini kisngi ya kibangai kiai baro kia trailang naga benta ka jingba ya kito kiba yo trai ya kito keng kiba lakot kat bakum ka jing tumu ka jongo kijing tenjo babon jaj kiba kentop ya ka jing tenjo hapedeng jong ki jing kerdo like naga pang ka shitam like na ki jing jia bak thang bas ngausi jong ka jingim ki ba bon jai ka jing kerdo ka long ka wai na ki jing tenjo ya ka ba mangi ki ba ngai leng ba tirta ngia leng ba don bon ki nuksa na ka bible ki ba pen i ya ka jing sha tenjo jong ki ba ngai but ka wai na ki ni ki jing tenjo ki ba ngi shem hakaktin ka jong blay kalong ka jing tenjo ka ba ulasaros uya lengba haka jingim ka jongo haka baya ka met ka jongo baro ka way baro shirin yang la trap da ki to jaw bat ubalapen kedang yala de ong kaktin ka jong blay na ki lengkot lengkai ki bahap na ka me jong ubarus pa ubaklam don jing isnai laya toro yang ba ki so ki lawan jelia no ya ki to jau ki jongo imad ula serosula ya lang ba ka jing pang bat ka jing kerdo ka ba don sho ka bam ka di bat kalat kalenti banwat ya ka jing sumar ka ba biang na ka benta kane ka jing pang bat ka jing shitom ka ba ula ya lang ba kane para bangai kamdai ka fiction lane kata ka jing ya to khana farsi basutau henrei kalong ka jing ya to khana ka bashisha balatho ha ka way ka gospel jong kisau gospel dau lukas ha ka lanong ka bakhan reu ka dekat ka bakat khandai hadu ka balai po hagini kisngi jong ngi menta kumjo ngi im rengkat lembat ki babon ki jing kerdo ki bala wanlap ya ki long yeng ki long sem ki nong bela ki nong kitong ki kup siliang ki sem siliang ki khun swat ki reu kan thai bad hakini ki sngi jong i mentang i ju yo sngo ya ka ktin ka bangi jo ya kren hamadan hayeng hasem ya kata ka kentin kabaong baki babon ki breu ki ba im hakini kisngi ki ba ya kamai man sngi bat ki ba ya bam man met la ya kren ro ya ka jingrem dor jong ki ki bangi ha ban thit na ka wai ka sngi sha ka wai ka sngi ka ba sngo sen ka long ka jingrem dor ka jing kiu dor ha ka fi hagya ka ba ki doktor ki shim bat ki hospital na ka way ka dong sa ka way ka dong jong ka na ka nong ba bat ka ri ka ba e ka jong ya ka ba la shop ya ki ba duk ki ba suk la shop ya ki khun sweat ki ro kan thai ki kup siliang ki sem siliang ya ka ne ka bil jong ka hospital umpat slem dang ha ka ne ka tayo ka ba la le no ka way ka riu kan thai reng kat lembat ki umat ha ka jeng pat ka donot kala ya tho tang ban yo sei yo khon jong ka u ba yo ko bit kala hab ban siu nyo lak tang ka bat ka ngam tip sho kum no ban la hang no ban pai bat kala wa ya ka jeng yarap bat kala kerpa ya ki jeng duai ka way ka yeng jong ki khun sweat
ya ka bala le ya ka ban sei ya ka met jong iba i tep man sim na ka family ka jong ki lahab ban seu ya ki arlak tengka ya ka ba ki lahab ya ka ban sim ya ka ram le sebat ka sut ka berem naga benta ban pendep ya ka jing on tep don buram ya nei ba e ji jongke ngalaban ya tho ya kini ki jing jia ki ba kum kini ki ba bon hinre ka por kam sha yang iban le kum ta tongin kan mau para bangej ba e ya ka ba uji su ukren hakitu ki ba ya lang ba ya ki jing jan jar bat ya ki jing tan cho ha ka jing im ka jongke ha ka ba uang jar ki bada yaine hadu kabakut utakeng uban yo laj im Jisu ongro yakine ki kantin haka jing ya day bat ka jing shakri bat ka jing lebha ya ki to ki badon happening ki jing tan jo bat ki jing jan jar jong ka jingem ngalathan te phila ai hangaban bam ngalas liang te phila ai hangaban de ngalalong nong way te pila khot basa yanga ngalalong ko te pila pan kob jan yanga ngalapang te pila wan sumar yanga shisha keng nga ong yapi ha kaba pila le yaka ha uway nagini ki baritam ki para ki jonga pila le keng yanga kumta para bangai ba tongin keneri ki bas bun ki jongi daka donut ka ba plu daka jing i blay haka bangin ya rap i way ha padeng ki ne ki jing tan jo bat ki jing jan jar jong ka jingim ka bangi ya lang ba ha ki ne ki sngi ki ba manta para bangai ba hakum ka nagapor ngi kan mau ya ka farsi sa pangunong Samaria babha kabalong ka kubor badai por na ka benda ka balang ki bangai bad ki bala suspa ki jongo hakaba utrai jongi ukot hakabangin kner ya lagi jong kikti ban rap ya kitu ki bom donnong ya rap bad utrai un sayo ban kerku na ka benda jonga bad jongpe ka jingtan chok ki babon jaj ya ki bangala kren hangne kaba kentop ya ki jing ngau si ki jing kuslai kum bangala ong bat kum joro ya ki jing jar ki jing pat donut jong ka jing im ka bangi ya shem ha ka jing ya lenti jong i kum ki pilgrim ka shiti ka jong Jacob ka long ka shiti ka bakren ya ka jing Kristan ka ba shisha ha ka ba ong yaki para bangej haga dogo por bat ka bakren hangi mantaro nabaka jingay klem ka jingle kalong kabayap yakane ka shiti u Jacob ula to haga por baka balang bat ki bangej ki don hapeteng ka jingtan jo ka bakraw haga por baka balang bat ki bangej ki yai lang ba yaki jing ktang ki jing janjar ki jing pensitam bat ki jing ngausi ki babon ki para bangej haki tu ki sngi ki jongo Jacob ki laya sapra kim don sho ka song ka sa ka batikna ka ying ka sem bat ka jing don ka jing em ka jongki la kni la kurup bat baro na ki la sha ha ka jing pen sitom tang na ka benta ka jing ngej ka jongki ka bahau Jesus Christ ubau trai badunong penembai jonge ni magini kisngi kibaya ka jingay jongi latan jo haki babon rukam ka jingmi jongki nong ya tulpa balam ler bat ki jing hikai ki babakla kalapen kulumar si bon ya ka jingay jongki bangay haki ni kisngi om tang haki ni ka rui ka jongi hinray haka percay baro kaway ni ai ngo yau blay bahakane ka ri ka bai ka jonge kam sempat ladon ka jing pen sitam ka ba syirkai ka ba hado kata-kata like no tang katu katne ki jing pen sitam bat ki jing pen janjar bat ka jing pen yabro
ya kinongon kubol jong ke gospel ka jeng suk dakito ki nong sirhem niam kiba penhir keput ya ki Kristen naka benta ka jengai ke jongki ka bahau Kristus Yesus tongin duai jur perlabangai naka benta kine kisngi ki bandang wan ki bangioi ya ka jeng berngem jong ki jeng pensitam ki bemeding ki balaban wan ha ki bangai hau Kristus ubau trai bad unong penem hagine kisni ki bakado ya ka bangenge em kumbolong ujob hakisni man berem habau ladono ya kiai baro ki baudon kentup ya ki kun ki jong u baro nado ka donot ka jongo wong ya kini ki kenten ki besngau tiang utrai ubai badu trai ubashim long bala kerku ya ka kerteng ka jong utrai chop kala nong ka menengkong ka dekat ka bar puwai onda habaya ka met ka jong ujob laban da ka jengpang ya ka bomla ban penkhia da ki dawai bada ka jeng duai ro ka kurim ka bai temen sem jong u kala yalam yau job sha ka jeng ten jo mat ka jeng pen soy hakaba kala ong yau tu timno yau ne ublei ujong me ubame me syakri batu da yap no artat ujob ulapai ktin syaka haka jengek kabom semla pen khi no kabaha ublei ujongo ong yaka pakren kumbakren ka wain ki rubi balai ngim pediang nakakti ublei yaka babha te nginom pediang yaka basneo job ar sipo kane kam day kaman sem kane ka day kata kaman sem Kristen ka bashisha para bangai baik kabakot yanga kabakot yapi komu job ya kabangin yeng hapadeng kijing tenjo jong ka jingem upol ya to ya ka jing sha tenjo ka jing sha sitom ka jongo hakamet ka jongo ya ka ba uladwai na ka benda kane ka jing sitom ka belong kum usia hakado bat ka jing juba nau try ka bawan hau ka long pol ka jing ia ka jonga ka dabyang yame nangta upol ukren ru yakine ki kentin kum ka jing plus semen sem uong Hakiai baro lapan jenjar sat yangi hinrai om shem lapan sipa yangi latap bayong yangi hinrai om habanda kudlat la beben yangi hinrai om shem la ino no yangi lapan kelon kram yangi hinrai om shem lapan jot no yangi dakababa keleng hagane kamet halakasngi yaka jing yabu kres ubau trai ban penpau yaka jing im u Jesu Kris ha kamet kajonge ai begini ki kentin ki jong upol kin long ru kom jo ki kentin jong ka jing pla ka jonga ba ka jong phe ha pedeng ki jing tenjo bat ki jing ya kento jong ka jing em ngikan mau ro ya ka jing tenjo kabalawan hakisau ngut kisamla Hebrew u Daniel u Shadrach u Meshach badu Abednego ngikan mau ya u Daniel bala bread hakrem jong kising tang nakadaw ba u yang scam haka jinget hau blay u baim bat ban kentaj mardor ya ka hukum ka jong usim ni pule gane haga kitab ka jong Daniel ka nong ka baar ka long ka banreu ka dekat ka banengkong ter lai sin shisngi u dem u duai badu blay u lalong rengkat lem badu hakrem jong kising para bangej ladau trai usha yang iban yaj lengba ya ke jing ma bad ka jing dum ka ba khampalat ya ka krem jong kising
para bengai be tongin kan mau ba uta ubala longlem bad u Daniel ha krem jong ki sing ha ka jingma ba ka jing sharkai ka ba kraw un long rang kat lem bat pi bat ngaro kumjo ha bang ya lang ba ya ka tem ka serngeu jong ka jing yap ha ki ne ki jing tan jo ki bang ya shem ha ka jing ya lenti ka jongi ha ka bang bod ya utrai lano ru nganom la ban klet ya ka jing pla hap tem hap penta dura dakilai ngot ki samla kumbangi yatip lang baro kine kilai ngot ki samla ki dai ushedrak mesak badu Abednego kat kum ka jing to Daniel hakalanong ka balai ka dekot ka banengkong habala pen yeng ya ka durblei bala hukum ban mane hap penta ka dura bat balada don manu bom ko ngu ya kata ka kum ka jong usim on bread hakala warding ya ka balapan crack bat naka benta ki ne ki lai ngot ki samla la ya to yangi ban nyo sha la pen shit ya ka ne ka la warding bat la bread ro ya ki hangta nyai ngo ya ublei ubala kular bahaba ki banget ki ya lang ba ka ding bat ba ka ding kanom ing ya ki kala jia bat kala urlong haka jingim yung gini ki laingot ki khon samla ki bayaj ngau bha haka la warding ka basyarkai para bangai bai hau try Jesu lese ha kane ka por don na pedeng jong pi ki balayaj lang ba ya ki jing tan cho ki balayaj lang ba ya ka jing dom ki balayaj lang ba ya ki jing pat ka donot bat yaki jing ngau si bat yaki umat tang ki bajau na ki khmat ki jongpi dei tang u blei u batip bat u bayoi uta u balakular ban long rengkat lem bat ni habaar bat laingut un long rengkat lem bat pi ro ko para bengai ngaken tu ye pi haga naga por ka bamanta to yang scam hapadeng jong kine ki jingtan cho ki babon jaj jong kine ki sngi ki bakhado lada ki lai ngot ki samla hebro ki yang klem ngo klem dem ya ka bleitau hapenta ka dura para bengai be ngaken tu ye pi ru to yang scam hapadeng kine ki jingtan jo bangin nom ngo bangin nom dem lanuro haki belai tau jong kine ki sngi ki bakhado ki bakentup ya kala de ka jongi ya ka buram pertai ka spa pertai bat ya ka jing ich bai ka balong ka tolong jong ki jing sneu baro lada pidai ban ya lengba ya ka lawar ding jong ka jing tan jo u Jesu don rengkat bat pi ban ya rengkat bat pi haka baka ding kan nom ing ya pi ya royo trai wong ro happy bat hanga jar ubada yai ne hadu ka bakot uta ken uban yo la yim tong in yang scam ngin nom kenria ngin nom khi nakata kan nongrim ya ka bangi ngingej how Jesus Christ subau try but haka ktin jongo ka bashisha but ka bom kala but mau bolong ujo manhinen but manta ki jing tan jo but ki jing mi na ki jing tan jo haka jing im ka jongo bangai para bangai bai ki jing tan jo ha ki jing pang ki jing sitom ku mangalong ki jing tan jo lang ba ki jing khuslai ki jing tan jo lang ba bon ki jing ya kanto ha ka jing im ka jonge dai hakum kini ki por kain bau Jesu kran ye kini ki kantin ki ba ajing tengen yang abad ya pi wong wat ki khuslai na ka donut ka jong pi tungai pi hau blei tungai hangar ro wong ha pedeng ki jing khuslai bat jing do jing kermen bat bon ba ki breu ki bala shimno ya la ka jong ka jing im ka jong ki na ka jing do no ya ka ne ka jing suk bat ha pedeng ki jing jencar bat ka jing do jing kermen jong ka jing im para bangai ba lada don na pedeng jong pi ki ba don hakata ka rukom jong ka jingtan jo ka ba phiyai lengba ka ba phim so don bor sho pai shau Jesu ubala khot ba ubala ong wan hanga pi baro ki ba thaj ba ki ba khia ka jingkin dengan pencem ya pi u Jacob ong ha ba phi hab ha ki jingtan jo ki ba bon jai siam la ong lada phi hab ha ki jingtan jo ki ba bon jai haba ni ong lada kamut kala banwan kala banomwan henre la dengi ong haba kata
kabala tikna bat kabashai ba bakan wan kajing tanjo hakajing im kajong bangai u Jacob ong ru tu nyau kajing kemen suda ko para bangai ha piha kajing tanjo babun jai kum note ngilaban kemen hapadeng jong kijing tanjo kijing jencar berki umat tang jong kajing im kabangi yai leng bah kajing im jong ki para bangai bayi bangin yo ya kane kajing kemen hapadeng kijing tanjo dai tang kito kibalamat yo Jesus im jong kajing suk hakadonur kajong ki dai tang kito ken kibalamat shisha ya kajing suk kabapalat ya kajing sampang barro kabari jai jai yo bangai hakipor jong kajing tanjo bat kijing jenjar jong kajing im klamu jisu om donjing suk para om donjing kemen klamu ubolong tolong jong kajing suk ke basisha nginom shem ya kajing kemen bat nginom la ban kemen hapadeng jong kijing jenjar dai tang mau hapo jonge kabala ban penlong yange ban kemen hapadeng jong kijing tenjo kajing temu kajong ublay hakijing tenjo bat lengba kijing tenjo kalong kain ban pen khoi ban pen janai yangi ki bangai kajing temu soitan haki jing tenjo bat lengba ka jing tenjo kalong ban penjot yo bangai henry ka jing temu ka jong ublay haki jing tenjo bat lengba ki jing tenjo kalong ban pen kho janai yanga ba ye pi bangin mat ya kata ka sanctification lane kata ka jing pen kho ba janai haka jing im ka jong Kristen kan mau para bangai bae ba ka jing tenjo kam ai jing pen im yanga ba ye pi do kan mau ya kata ka jing pen im ka iyo dai tang nau Jesus Kristus bautrai ban naga ding pna Calvary ka jongo henry borbor ka jing ten jo pat kalong ka jing pen khoi ka jing penjanai ya ka jing im jong ki bangai lengba kalau warding ka jing ten jo ngin salong kum ka ksiar ka banala ya ka bala prang ha ka ding kum ba ka ding ka pen khoi ya ka ksiar ka banala kum taru ken kalawar ding jong ka jing ten jo ka pen kho yau bangai ha ka jing em jong ka khin jong blai ka kran shai balang ba ki jing ten jo ya ka ba pi yo bat pin la ya ka ban rung ha ka hima ka jong leng ba ki jing ten jo ong ka khin ka jong blai kam ki apostol khat saw ar fu ar bat leng ba ki jing ten jo pin sami no kum ka ksiar ka banala wong Petros ka shiti jong ka ban nang kong ka nang ka ban nang kong khot ka benang kong ter badu Jacob buang mentang adang ujo buang mentang adang ton kalawar ding jong ka jingten jo on nang alamino nang nengan salong kum ka ksier ka benala arfulai sipo de namar kane ken ba u Petros wong ko heb ba e to wat snow palapi yakata ka jingten jo ba meding ka ba happy ka ba jia ya ka banten jo ya pi kum ba da jia ka ba khla happy lese pilaban snow badai tang mapi bayakan do ya kum kane ke jing tanjo ka ba kham khla ka ba kham per ka bam jo jia hang no hanoro phi snow ka long tang happy hi ka long ka ba khla par bangai be e po luong ngi tips camro ba ki trailang na ka banta ka jing ba ka ba kan thop ya kane ka jing tanjo ka ba jia kum ka ba khla happy badhanga tinamar kata to pin nyo ya ka jing kemen suda para bangai haba pi ha hagi jing ten jo ki ba bon jai bad u blai un ker khu yanga bar ya pi ko para bangai be e ha ka jing yai len ti jong ka jing em bat para bangai be e ha padang ki jing ten jo tu long pi ki ba kemen ha ka jing kermen ki ba yai sha ha ki jing ten jo ki ba yai ne minot ha ka jing duai ha ki jing ker do jong ki ru kho ki ba ya sam isnei ki ba ya be brai ya ka jing khot e basa ong ka Bible Turayun kerku ya kini ki kantin na kabenta ka buram ka jong utongin ya duai. Para bangai lada don na pedeng jong pi ki bayai lengba ki jing sitom ki jing pang ki jing kuslai ki jing kerto ki jing kertet ko mga laong ngin duai na kabenta jong pi. Bat lada don na pedeng jong pi ki balaban kia ki jing kit jong ka pop ka bapikwa ban bread no bapinyo ya ka jing suk ka basisha. Tuai IT la di hau trai la da don na pedeng jong pi ki bala do jingkermen bat la da don na pedeng jong pi ki bala do bor pan ye ka bor ka ban hau trai ka ba phila ban yeng skem ha pedeng ki jing ten jo bat ki jing jenjar jong ka jing em badu trai un yo ban ker khu ye pi
tonginya duai kenrat babhanga duai ya meha kana kapor naka benta kini ki mensem ki ba koridor ki bala yo snow ya kana kubor ha kana kapor ki ba don kam ya ka jing duai ka ba kerpang naka benta ki jing jenjar ki jing ktang ki jing kuslai ba ki jing snow si ai bor ya ki ya ka ba kila ban yang scam ha pedreng jong ki jing ten jo ko kenrat babha ba long ba kini ki jing ten jo kin yo mat ya ka jing janai ha ka jing im Kristen bat ba kin yo ka bor ban job yo soitan ka pop ka du jok ka percay ki jing ten cho ba ki jing jenjar ki ba wan ha ka jing em ka jong ki ngai kenrar be ba mela pediang ya kana ka bango tu da kerku ya ki merlong rengkat lembat kini ki para bengai ki ba don kam ya kana ka jing tuai ko mangela duai ha ka kerteng ka jong Yesus Kristus bo trai banda ka buram jong amen. Badha ka bawai no to ai manta ba ka jing ai ka jong Yesus Kristus bo trai badunong penembe jonge kandab biang ya ki bla seus pa ki jong me hapedeng ki jing tencho bat ki jing jenjar jong ka jingem to ai ba ka jing I ba ka jong ublay na bom cheu kot kan tap kan toit kan shlei haki donot jong ki ba ki jong me ka jing ya slok de ka jong men sem ba ko unong pensai bor jong ki bangaj bat ka balang haki sngi jong ka jing tan cho bat ki jing janjar ki bang ya langba ha kane ka prthai a to da long lam bat ngi baro kham tam bat ki to ki ba ya kan do ya ki jing tan yo jong ka jingem ki ba don hang ne bat ha kalang saudong satlak jong ka prthai menta baca bom jo kodro amen amen.